Kajing sengangu ke Bakarpang, Nadu, ia Father Director, Father Jeffrey, President Aldous, Secretary, Full Maxius Palia, Bad Baro ke isi bro ke wahi klem da jakateng. Hoa Shisha, Nadu katiar ka donu jungi, ngiter wa utrai. Utrai, ulong, kapor, bad ke ikhtia, na ka bentajungi. Ngai kublai sengangu ia baro, ki bala nok senyang na ka benta ka jing job jongkani nadu ki long kmi long khpa jong ka balang shnong mau pai bat baro ki khun samla ki balayawan nadu irang ba balang jong ka balang shnong mau pai bat baro ki parlok khublai shibun tongni snga be gani ka jingwai. Rang